Ha ka awareness program kaba la pynlong da ka 12 Balang Ri Lum District Evangelistic and Joint Khawkham Committee, Presbyterian Church of India, hapoh ka jingpynïaid jong ka Balang Presbyterian Pynursla kaba dei hynnin ka 18 tarik u Risaw 2025, kaba la pynlong ha Ïing Dorbar Hall Dongningkit. Ha katei ka sngi kiba wan sha kane ka program kynthup ïa ki pastor, ki tymmen basan, ki rangbah balang, ki delegates ka 12 Balang Ri Lum District bad ki katto katne ngut ki paidbah kiba la wan ban sakhi sha kane ka program. Kumba ngi la ïoh ban pynmih ïa ka jingpynshai paidbah ha kaba ïadei bad ka HIV AIDS kaba la ïoh ban pynshai na u Dr. S. Khongkliam, bad mynta pat de ngin wanrah sa ka jingpynshai ha kaba ïadei bad u drok bad kumno ka jingpynjot jong u drok ha ka imlang ka sahlang. Ka jingpynshai ha kaba ïadei bad kane ka dei na u Bah Bronel B. Shabong. Haba pynshai ha kane ka program u Bah Bronel u la ong ba ka phang kaban ïakren kaba ong tip ïa u drok, em ïa u drok, nga la rai ruh ïa u drok. U la ong shuh shuh ruh ba mynta ka jingpyndonkam ban dih duma, wat ki khynnah skul hapoh skul ruh ki dang tan duma hapoh paikhana. Kane ka long katkum ka jinglap ka jong u lyngba ka jingleit wad bniah ka jong u lem bad ka kynhun. U la ong shuh shuh ruh ba ki kmie ki kpa ki dei tang kum ki nongshim wai ïa ka pateng jong ki khun, bad dei ruh ban kiar na kaba pyni ïa ki jingdih basniew, namar ki khun ynda haba ki la ïohi kin sa pyrthuh bud ha ka pateng ka jong ki. Shuh shuh u la bynrap ruh ba wat ha Sunday school ruh ngi donkam ban wanrah ïa kane ka phang jingïakren kaba i donkam. Dei ruh ban hikai ïa ki khynnah samla ban rah ïa ki kam ïalehkai sport ba ka met ka phad ka jong ki kan khih, kan lait na kiei kiei ki jingmlien basniew. Bad dei ruh ban hikai ïa ki kumno ba kin nang ban kunai na ka bynta ka lawei ka jong ki. Ki ong no drugs, kaba ar ki ong no drugs, bad kaba lai ki ong I say. Ka mut no ka mut KNOW. Tip ïa u drugs, NO bad ka mut em ïa u drugs, bad kaba lai ka long nga la rai, I say. Te kane ka long kaba nga kwah wanrah, bad nga ong ïa phi, ngan sdang na kata kaba long ka jingtip shaphang u drugs. Hooid, ym dei ba ong ka long thymmai, no, kane ka long thymmai. Ngi ong une u cigarette, kaba ngi ong u smoke tobacco. Ka kynthup ruh ïa u smokeless tobacco. Kaba dei kine ki Raja, ki Khoini, kine ki Gutka, kine ki Golden. Bad haba tang ki Golden, ka company ka dang pynïaid. Ba sngewbha ba ka kong. Te ki briew kumta ki dang ïa thied, ki thied, ki thied, ki thied. Te hynrei ngi pat na ka liang ki NGO, kaba ngi ju leit ka long sha ki skul, sha ki, mo, sha ki nongkyndong, khamtam lei. Ba ngi leit ka long, ki thmu ju ka long ban sdang kren ïa une u duma, ym dei ïa kiba la heh. Namar nga dama ïa ki ba duma, mo, masalah. Te mynta ïa kren ïa kiba la heh, ka la kham than namar ki ong te, nga dei shu no ben mo. Program ni long bi. Haba ïa na, shu shu program shu tip shu tip skul. Ngi lap ïa ki bun bha. Te ngi sngewthuh shisha kine ban kren kumne ïa ki khynnah skul, ngi ong ïa ki principal ma'am. Kane ka pym lah ban long ban shu kren kumne ki. Ba donkam ban initiate da kiwei pat ki program ha kaba ngi hap leh ïa ka segregate on each individual through the program. Ban kñia ïa kine la jong jong ha kaba introduce ïa kane, ban rah ïa une smoke, smokeless ha ki. Da kaba wanrah ha ki tab, ha laptop, ïa kine ïa ki. Namar mynta pyrthei lei, ba ai report ïa u, ai report juk mo, ïa juk. Ngi kwah ba ki khih lane ba ki don dur. Kham kren bha. Te da kum kita ngi long jong ki ba ki long highly explore. Ki kwah bha ban tip kiei kiei. Ki kwah bha ban mad kiei kiei. Ki kwah ban leh kiei kiei. Kata ka dei ka jinglong jong ki, namar ba ngi long kumta mynjua. Te kata ka daw la ngi ïoh ban pynduna noh ïa kata, te ngi ong ka ham. Ka ham kata, mut kham pynduna noh ïa ka jingman. Khnang ba la lah ban long, kane ka shnong kan long smokeless shisha. Ïa ka jingdih cigarette, kata ki ong ka dih cigarette te. Sngewbha, leh kawei, ngi ong phareng u ong no, I borrow my future, not from others, but from my children. Nga shim wai ïa kane ka lawei kaba nga don mynta, na bynta u khun jong nga. Nga long nongshong wai ïa ki. Is it not? Te u khun ba nang mynta u ïohi ïa ki bad u kpa, ka kmie, mo, kiba khleh bynta khmat mynta, kiba shim golden bar mynta. Ki ong ki peit, ki kmie, ki kmie, ka record hangne, bad ki ong ba ki ruh. Te la eh, bad em ban weng, ban rat dyngkhong, namar naduh khynnah te ki la ïohi kumta. Ban da la heh ïa ki ai awareness program, ka long ïa ki pastor, ki rangbah, ki rangbah balang, lada phi ong ai program kano kano ruh, ynda la sam hangto te, la kham jwat te ki ong pyntied, mo. Te ka daw kaei kaba jia ka long ba katba la ïa kine ki beginners, ki pyrshang, kine ki la sdang ban lum, ki pyrshang ban wanrah. Te wat ha ka balang ruh donkam ban wanrah, kumba ju ong ba ngi ai ka Sunday school, ngi hikai ïa ki ktien ka jong U Blei, teng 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 ruh ha ka Sunday school donkam hi ban wanrah kum kine ki jingkren te. Namar wat ngan ong ïa ki burom wat ha ki mynne ruh. Mar ïa nga nga kren ïa ki jingshisha wat ha ïing mane ruh. Sa pynkhana da leit jam. Oh, la sma. La sma pum. Eh? Te teng teng nga shu pyrkhat hangtei. Ma nga ïa kiwei kiba ngi lah ban leh mynta, ban sumar, ban sumar, khnang ba kine ki khynnah ba phi kim dap shuh te ban dih ong ïa phi mynne. Kim dap shuh, ngi hikai kiwei ki program ki long ka microfinance program. Microfinance program, te ki khynnah ka long ba lada phi invest ïa kato ka 10 tyngka jong phi ha u mutha, ha u bidi, phi pynriewspah ïa ka khordor, ba tynbok ne, ba rah ba ïaid ne, dem dei. Kawei ka family ka long ba ka tip ki saving, kaba ka shim noh ki saving. Bad kawei pat ka long ba ka family kaba stad, ka bor ki saving, naduh ka. Kata ka lada ngi lah ban sngewthuh ïa kata, long ngi pynmyntoi ïa ki khynnah. Bad ngi wanrah ki sports ruh sha kita ba ngi pynpeit pat ki talent kiba ki don. Te ngim dei ban leh lut mo, ngam ong ban leh lut, nga jan ngi ki bun ki NGO bapher bapher ki leh ki bynta bapher bapher. Ka Saving Young Generation ka don kawei ka bun ka ngi trei bad ki ruh ki leh kata. Na ka bynta ïa ka ban wanrah ïa ki ha ka sports, introduce ïa ki jinglehkai kiba kin kham sngewtynnat. Hooid, kane ka computer game ngim kwah ba ngin pynjan ïa ki ka computer game. Namar ba ngi ong ka don sa kawei pat ka jingkyrni, ka jingkyrni jong ka screen. Te ngim kwah ba ngin ring mynsiem hangne kaba ngi sngewsih shisha. Mo, te khyndiat kita nga trai la ïoh sngewthuh ba kine ki lynti, ba kine ki khynnah ki lah ban trei pat sha kine ki kiad, kine ki biar. Te haba ïadei bad kane ka kiad, ka long ïa phi, ka long ne. Ka kiad ha ka ktien nongwei ka don bun jait. Ki ong isopropyl, isobutyl, methyl, kumta ter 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 mo. Te hynrei kata ka kiad kaba don hapoh wine store kaba ngi ong ka Indian Made Foreign Liquor, IMFL, te ïa kane te ka dei beit na ka ethanol. Kata ka ethanol ne kawei kaba ha ki por mynta ki lon ki long ha ki lon kumne ruh. Mynta lada ïap briew na pdeng paralok jong ki ïap iwei. Te leit hangta ïap briew te la kylli jai iwei. U la dung bilor. La dung bilor te la sumar mo. Kaba mut ngi ong la bleach, la bthei duk snam. Dung bilor. Te ngi kiba dih ki don la ki kyntien ïew, ki kyntien jong ngi, ngi kren tang ki para ba dih ki sngewthuh ma, lada ngi shongkai, phi tip kumno ba dih, kumno ba dih, kumno shu nang ba kot te, kham jynjar, kumno ba tu tip beit. Uno ba la mat, ngi kren tang ïew, ngi kren jong ngi to. Te, hadien kata ngi phi, uta siar lai sa tieng. Te, ta te ne, kata kata mo. Um la shu ne, la mi lut ka snam skor, um, ni ta ni. Ale tin ha, ïa shong tu, ïa shong si. Tengah bagi, tur bagi, tur bagi, tur bagi. Saya cuma buat tu sop. Tu sop, tu ya ai sa lagi. Begini ti. Wah, tin man ni. Gila keras. Sudah kata ni tin. Hi, ta, te kane ka jinglong. Te kane ka kiad, kane ma ngan pynjrong, ma ngan ai tok, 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 tok. Te kane ka kiad, ka leh haduh kum kata ka rukom, ma pynjrong ïa ka. Kaba mut mynta ma leh don bor shisha. Hi, ong ka ktien Blei mo, ba kan sa poi ka por jynjar, haba ma ngan ong nga poi lang kata, ma ka leh awareness. Ba ong U Trai ba kan sa wan, ba u sik, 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 la sdang kum kine. Khnang ma ki ba don ha ka bor, ki sa control beit ha kum kitai, kiba ma ki don bor, ki sa, kaba phareng ong muscle power. Ki don ka spah ka phew ba bun bha, ka wait ki government ka mon. Te hapoh Colombia, hapoh aïu, hapoh Mexico ka long kumta. Te hapoh kine Golden Triangle, ki dei kine, kiba ong ki Myanmar, ka Laos, ka Thailand, kiba ki pynmih, ki shalan beit shane, namar ka long border bad ngi shane, te ka mut ka ïa Myanmar ki marjan bha, te ka ngah ha ngi shane ruh, ka jur bha da U Blei, namar sa kawei ruh ba ka Meghalaya ki Sunday State, ka jaka ka rung kmie ba ïaid lyngba na ka jylla jong ngi, te ka ïoh bha ban pynshoi ïa ki drugs mo. Kawei pat ka Golden Crescent, kane pat ka long ka Afghanistan, ka Pakistan, mo, Iran. Te kine ruh te kine ki shnong ïa kine. Kine ki shnong ruh ba bun beit tang ka jingïaleh. Te ban pynher wei puli ban siat ka nongshun dang ki la kheiñ te. Ban thied ka AK, ban leh ka M16 ki la kheiñ. Ban ai ha ki sipai jong ki ba kin khlaiñ, kine ki sipai jong ki ki la kheiñ ba. Te ka bor ba la ban pynkhlaiñ ïa ka sorkar, te tang drugs, tang la ki. Namar uba shimet ruh, u ong kumno lada nga shah kem ha u drugs. Ïoh kumba kumno kumno, kumba phi ha ka mynta, katno ïa, ki dang kren ïa kita, ki kilo, ka phra ka kilo, dang ïoh sngew khyndiat, ki wan maba, hangne na jong ngi ka kren mynta, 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 hynrei haba kem kine, da la poi lei lei, kine mynta haba phi la long ton te, la palat te, ta kilo. Phi ka dang ka ru para ma kilo, para di drugs, para nongshong. Lada phi thied na nga lehse kumba 4 kilo, 4 kilo sha jrong. Mo, ïa une u heroin. Te ka mut nga ai lang ïa phi bad ka nang em, nga ai ïa phi bad AK-47 kawei. Sa la long drugs. Number one, ka Meghalaya jong ngi ka dang duna bha u skulin. Ta ri kawei. Kaba ar, ym lah re ba kawei pa kawei ka kali ban kyndang lut, donkam manpower kham bun bha. Te ka mut da ïoh kem 2 lak, hynrei hynñiew lak lak de. Sa une u briew ba ong mynne ba ong ïa nga rai kut ba nga shah kem. Ba kit u heroin. La rai kut. Une la ong ba ha jubin ban shah kem. Ne phi ong u briew da ban pynleit phet. Wat don pa ka jingmut ba shah kem, tang ba uta ba ai u 1 kilo em, long ne ke. Hooid, ka long loss ne nga, ka long loss nga, nga ai ne, ka men risk ne nga ai ne 1 kilo. Ka men kit ne 1 kilo ka long nga, nga kit tiar ka. Ka men shah kem. Namar ka kum ka NDPS Act 1985, ka don kine ka aiñ, ki ong ka small quantity, ka commercial quantity. Te la jong jong katkum kata hi ka kynran aiñ jong ka aiñ, kin sa kem, kin sa shitom, sa jia kin tai. Te shi sa leh ki kin rin jong ni. Kum dei sa leh ïa ka jat shipang ngut shipai. Namar u la ong pat te ba leit te na pyrthei. Kum uto u Al Qaeda ba la kir pa u bom ha Pamet. Ïa uto u kylla te nongshong ta ka bor ba khraw kumra. Mlak ki bor no kata ba la ban tang Blei. Mo Petros u kren ïa kata, Paul kata tang Blei, ïa tang Blei. Ba la kir uto u bom ha pyrthei te ba la kren. Te kane ka jingïaleh mynta poi ha jylla jong ngi. Ka la nang jur nang jur ba sdang nai ba phi poi pyrkhat ba sdang nai ba phi. Sdang ne phi ong ni kumno mo mynta kumno kan long mynta ne jong nga. Kata u ïoh ne kein, tu ïoh ta jong kata kaba ngi ban.